Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kat dorbar snong mau rengkaneng rengkat bat ki longkmi longkpa naka snong bat ki snong marjan kilapen sngo ik jing ki bai kendo ha community health center CHC mau rengkaneng bat kerpat ya ka sarkar ban simkhia mardor ik jinuna ki bodan hakate ka chaka a jing sumar kumta ka dorbar snong mau rengkaneng ha ka jelam soldar snong ba Peter Lawai kalapatha gi bor punya jongkate ka chaka a jing sumar ban penlong ya ka jelang bat jingya phliu jumot bat ki nongsong snong ki longkme longkpa bat ki nongtrei asha ban sngap ikijing ki ba ki paiba ki yakendo haba ki le cha sumar bat penlong ya kani ke jelang hakan riu terik naitung arjar arpun riu haba kren skilar thai kubor ba Peter Lawai lo ong ba ka jingmu jong kani ke jelang kalong ban lum ye ki jingmot bat ki jingu jing paiba bat ban pha sha ka sarkar khamtam sha ka tarat ka koi ka khia ba kan la ban sim khia ban pen urlong ye ka jingdon kam ba ki nongsong snong ki lapen sngo ulakado bakade na kijing bakrau tam kalong kijing bom trekam ka ultrasound namar ka jingduna doktor bat kani ka penlong ikilong kami armet bat kilong yeng baduk ban le shalong ban le ya ka test ka penlot ya ka por bat ka pisa shu soldar blakarpat ya ka sarkar ban pha doktor specialist laisien ha ka shityo ban pe ikinong pang ban penbiang ya ka kali kit nong pang ambulance bat ban penbha ya ka blood test laboratory ka ba omsyam latri kam bha shu bat ban buru ka pharmacy hapo ka ti ka hospital khnang ba kinong pang kinyo jingerap khamkloi Nagaliang Chukusnong i putipi doktor in charge ni po ka CEC Morkneng nagam tabar lum gili jilang tingkat mengi snong nang tabat ki staff nang tabat ki nong song snong tu ni ki bangil aphat bin dalang ni por kamtang gilong kumi ki pun ki bakha mak de gilong kam ko bakati nang mata juti tabat ki kendu jing har bede bat kene ka CEC te ki jilang ha kene ka singi komta kalong ko baseso kalong ko basotanan Nakaliang juga senang ke Bengkong ni sebaban ai ke boleh kerpang ki doktor ki staff baru kena ka CEC wat ha kejing duna ki nong tereh ko kene CEC Henry ki la persyang kan bala la kabur kabui nang ban ai di sekri ke atam nam ta ki nong senang te hangni ngi don kini ki lai sapsang teli gisti ke bangla apa silang wat aga ni gisti ngi pensngo ya kene ka jing bak cinong kam nak chak sarkar lingba kene ka PSC bakin tho chako ka DMHO nang ta na ka DMHO bagi pisngau sigi bor ka sarkar lingba ka health department kata ka dei bangi kwa tengi don kene ka banta kalong bangi kerpat ka sarkar nang ta ban pendap penbiang kene ki jinung kam ka ba upai ba udon kam ka bade ka hok tu nong song snong ba unyo na ka banta ki jingmetoy ha bade ba koi kya te ka sti ka bengkong ka bangi submit menta ka sngi ha kene ka jingalang ka ba talong hane po ka CAC kalong kene ka urgent complaint ha ka bade ba ka jing bom trekam kene ka ultrasound scanning service. Let's say kene ka ultrasound scanning service ka baladon ne po CIC mental lagi senam reg bosusi kalong menta alai banai ka sedang banum trekam shoot. Kajing bom trekam kene ka ultrasound ka daw kalong ba ki doktor ki badan ne ki duna palat. Let's say ceka bikin le ka scanning le ikni ki test ba fer rekim yo por shoot namat ki haban page boni ki OPD kini ki nongpang ki inpatient big outpatient. Te ha bakimyo lat chu ikini banle ikini ki ultrasound ka bakta kalong gini ki longkme ki bapun ki bakha ka ba lapen bor ki ha chaka bakin wan banle ikini ka test ngene po ka CAC ki ha banle chado shalong kun ba lifespan kilometer plus bat ka jingjengai kelenti nang ta sa bat ka block sabat ka shit sang bakin le banle ikini ka test man lo banai ka mot ka ra ka jing ka bakhau ikilong kme ki kun bakha chu sno ta de jing man isutu biang ba katkum kene ka kilat jirap bak sarkar ka ai lingba kene ka PMSMA nistu ba ka sarkar kme lingba kene ka kerjai ba 4% kini ki pregnant women ki don kami kene ka ANC scan ka bumut pa lada ki hab benlek lada la penbor ki benlek sichelong hadu kembang lifespan kilometer plus sichelong kamut kawan ra ru kata ka jingdo nong ka bakau tam gitu ki bawan ki kilomiyeng ki bedok ki hab pelut khaspa hadu khasan spa ne arhajar nagamta ka baikali nanta nagamta berliga kita kata ka dei jung ka ba kumtin sosnong kamtam ki gowan ki BPL family
kemudian cemjing but susu kidon kilong kami berpesau jilang mana kalong ba what ada don makna kata ka jingka benlek sislong lagi si kila benong bagi pembiang ke keliru kejing kalong don ki long su besong kami dia kum kata ko ka benjai kejing juki dia kemudian kalong kejing ke bakrau kentam kilong kami ki badai nak ni ka dong ka thang jungi ka bakan thop ikini ki snong ki bamarjan ki badai na do ko kot na puriang na thasalai na pendeng son kham molongat bater ke bahak ko jipet kini kemok nang CEC ni ba kani ke jung ko ba krau ki kendo lara kani ke tes kamla ban pentre kampura ni ko CEC de kani ka ultrasound kani te kata ke jung bai kendo te ko ni situ biang ba kat kum ke guideline trong ke Indian Public Health Service Indian Public Health Standard bagi CEC kilong mandatory ba ultrasound facility kamut kade bandan ngene nang ba kanam don su kata ka high risk pregnancy lada kin lek chanu shalong kadon ka high risk pregnancy namar kalong ke jengai kan ti ya sing nimla kai benjia secara ti ti kata ka de kawai ka ba ni kerpat di sukar ba kade ban pe ikini ke jeng bagi long kemi jengi pun bakah pok kan ka than ka dong ti kendo ta sa kawai ka pa se kalong ba lada kini ka test dan ni kata ka scanning kimla benyo ka babiang ha ka por babiang kemut kandon ko jingta ikini ke GSY scheme ni kini ka PMSMA target. Kemudian kerana ke central scheme government ka ai nam ta kini ki incentive kepada bagi nok susnong ki jumtoy hanir kendo no kini ki jumtoy. Lasi katar de kawai ke ba institut ba lada kini ka test ni kata ka jing sumar babiang kini yo kini susnong kini ki GSY incentive bagi dei benyo kum ki asha nam ta kini ki longkumi ki bapun bakha kendo no ki jumtoy. But sekawai ru ni ba lingba kini ka jingbom simkhya ke sarkar se banwan rai kini ka ban pentre kampurai kini ka ultrasound scanning ko ka PSC ke sarkar kini busuthu ba ki longkme mentan ki thai nong gandong ila se kinam la ban le chislong ka jingdu ku jingkerdu nang ta ka ba kalong ba lasai kalong discourage ki bakila ban khan ki kun tang po yeng ne kem nam shimi ka tes welfare kala ban bu ki jingma kalau ala bandon kini ka maternity kemud death risk nang ta ki longkme ki pun bakha di kene ru kade kecuma namang i ba kat kum ke National Family Health Survey ngi i ba la se dang bon ki longkume ki bidang khakon hiyen kai ka taw ba pelong khakon hiyen kimshi muju smar bobiang de kine ki daw ka ba ka sukar kam shim khya ban pe ba ki jing sumar ni gitar gitar hapo ki CIC ni ki PSC ni ki sub center ki de bandon de kemut ka jan jur biang ke jingyak ki me ki bukun ki bakhang jur biang jingyak ki lo de ta ka daw ni wan hang ni su khya normal kan ni ka kam yak kum im ka bakta ikinoksus nam de ka immediate demand kabang ibu ngani hapo ka CHC morknen iba kani ki busmos ki bor bachelor kalong ba ngidawan ke sarkar hapo khasan singi kadai ban don ni kani ka hapo khasan singi bakan penbiang kani jinor kam ke benekong ka 3 days week license ha kistio bakan deputy ki doktor na poselong hapo kani ka CHC kata ha singi nengkong si balang basitodeng nakam taban deputy ki doktor na poselong wala da ki pala ban ai kita ki permanent post ne kebolong posted iki fully bikila menterikam mene bakin diput na silong nam ta kin doktor bikin license itu nam ta pen kecil kam bikin nong song ta ka baar kalong bikin arrange ki kali ki ambulance nakam ta ban drop free mata support support silong nam ta kin ke test nam ta kin kilo me per bikin kam ke test ki hak bede bikin USG scanning dan ta ka baar kalong kabenta ka balai kalong pengidawan sarkar bakade bakan hire kini ki private radiologist kumba archin stio hapo kene ka NHM rob funds kata kade bangi dawan sarkar ba kade bele modon hapo sansi de haningi dom kene ka city ka ba ar ka bangi kran hakene ka jelang ka pemeta rangkat bikin nong ki bodon ha nek por kene jelang kalong ba ka jingbom trekam tikna kene ka blood test lab kumtangi kerpat let's say kene blood test lab kumbolong hodok mentaru ka dekok betrekam hapo singi kerpat ni kalian sarkar ba kadai ban penbiang kene ka blood test lab hani hapo CC ya kiwe kinon kam kiba kinong susnong kimyo namar tang nam ta kene ka test nam ta kene blood test lab hapo ngene ki hab bania chulong kane ru kalong ka jing ka bakra namar ngistu ba ka National Health Mission kamut kala ai kita ka free diagnostic service nam ta kinong susnong te kamut kini kita separ khai dak nong ki CIC kamut kadai ban provide free of cost to all citizen kata kadai mengistu bembiang terkum ka Indian Public Health Standard arjar ar ngistu ba kini ki CIC ka kamram ki kolong 24/7 laboratory service kada kaban kawari kita ki test bo per kadai ban I free of cost kinong system kata kadai bangi ikerpat na ka sarkar ba kadai ban penbiang kat kum kini ki guidelines ba ka sarkar ka bu ang tangi don ru kini ka
ka Meghalaya Right to Public Service Act arjar po. Kani yung kakransyay, baki nung susunong kini banyo ay ka service ko jengki hakapuar ka babiang. Kamday ban Islam. Kamday ban pikincar kini susunong. Takadaw ni bancur, yung ba kini ki guidelines ba pero bak ni ki ak pero bak sarkar kini babiang. Naman ni ilada ka non availability kini ki blood test. Kaya kebenci hai kini susunong. Kemudian kini ki pregnant women kimnio ay kata ka kilong are not getting mandatory HB kini ki blood sugar test leading kini ki undetected kini ki anemia kini ki high risk pregnancy kata di kawai gusto lada kambyang kini ka blood test lab apa kini nang ta kini ki suspected TB ki malaria cases ru umla ban diagnose kini ka por ka bubyang kamot kini ka mara ek community spread ni so ya kata ke terkum ka Indian Public Health Standard arjar ar nistu ba kini ki CHC ka kamram ki kolong 24/7 laboratory service ka kaban kawari kita ki tes ba pero kemudian ban I free of cost kino system. Kata kadai bangi ikerpat nak sarkar ba kay deban penbiang kat kum gini guidelines ba sarkar ka bu. Nang tangi don ru ikene ka Meghalaya Right to Public Service Act arjar po. Kani yung kakransyay, ba kino system kini banyo ay ka service ko jengki hakapuar ka babiang. Kamday ban Islam. Kamday ban pikincar kino system. Takadaw ni bancur, yung ba kini ki guidelines ba pero bak ni ki ak pero bak sarkar kini babiang. Naman ni ilada ka non availability kini ki blood test. Kaya kebenci hai kini susunong. Kemudian kini ki pregnant women kimnio ay kata ka kilong are not getting mandatory HB kini ki blood sugar test leading kini ki undetected kini ki anemia kini ki high risk pregnancy kata di kawai gusto lada kambyang kini ka blood test lab apa kini nang ta kini ki suspected TB ki malaria cases ru umla ban diagnose kini ka por ka bubyang kamot kini ka mara ek community spread ni so ya kata ke lara kini ki test kim dan hne nang ta kini ki diabetic patient kini ngimla ban monitor ka sugar level cuki kani ro kamara sibon ki complication ta ka daw ko mun ikpat habde kani ka lapu dokter ka simkhia lingba kani tibus ngo ti ki chnong kat ki nong snong bakat pembiang kini ki test nam ta ki mutoi chupai ba nang ta sakawai ki siti ka bangi penrap lang kani ki sni bangi pusngau su sarkar kalong bal adon kam kerke ya ke jingdon no kini ki pharmacy lingba kani ki scheme PMBJK scheme kani ke scheme jo ka sarkar tume ba man ki CHC ki de bandon ya kani ka pharmacy ba kani pharmacy kalong banyarap stengdor ki dawai nam ta ki nok song namar ki nok song ha ki jingdok chukrdo ese kumbolong menta ki yo su bantit ki dawai tamar kador ka barem cakap ka bikin yo di desta ki dawai ki yo namar ki yo buat sumkot buat bantit ki dawai ni pharmacy coba rel da kani ka pharmacy kandon ko ka premises jo ka CHC ha kador ka bisteng dor ka kum kini ka scheme jo ka sarkar kamut kani kan ya rap ki nok song bikin yo bantit ki dawai ki ha kador ka babet kam tam ki nong yeng ki bawan ki budok busuk namar hani ka franchise balo ong ba kum ka press release ka ban rotary ko nei fra arza way kani ka department jo kani ka pharmaceutical government of India kala bancur ka sarkar jilla nakapor bagade ban facilitate ka ban pleno kani ka pharmacy hapo kani ki CEC namar ka kum ka constituent kri India ngi kran chupang ta right to health no susnong kidon kam banyo ka kwat ka bubyang Meghalaya Right to Public Service Act kino susnong kidon kam banyo ka timely delivery of public service nanta kani ka NHM coverage let's say kalong limited nam ta kini ki dawai ki desin wal da ki I free railing ba kane ga jingdon jo kane ka PMBJKY kamot hadu ar plus tam ki medicine plus life spa kini ki surgical items kamot kinong sisnong ki la banyo jimtoy ta pakhat kat kata ki jimtoy bikin sisnong ki la bando no rangim don ni kane ka pharmacy hapo kane ki CSC nang ta kat kum ki national health policy arjar khatnyo kalong mandate ya kata ka equitable access to quality healthcare, affordable medicine, rich, syakini ki undeserved rural population. Kata kadai bengi dawa nak sarkar bagade ban pek bersekolah bandon ni ki pharmacy hapok kadai ka saka sumar hapok kemot nan CC. Tengikan mentaj pong kini ki GX kawai ka bakin susnong ka bangi kenduk lingba kini ki city. Kapalai kalong habde bakade ki jing issue kini ki form 10. Namar kini ki form 10 hadir muksakal ka warra amendment haftam adar san. Ya kena amendment jangka Birth and Death Restriction Act kendai sebab rok kendai ada pesan kita amen nak kasan ka syaka arpo tungka kita ki additional ya ada unong sosdong hakarta ka bosaupo dan ropo apply ke birth certificate uhap ban siltam uhap ban multiply de ka arpo ya ka saupo ni kan ropo kamu kelabun ba kamut ki lai sausan hajar unong sosdong uhap ban sil nam ta ka wei ke birth certificate
Yakini ki bala hek kerpat. Anta kada ong sngo bon ong mengi kerpat yang sekarang bana city. Bagi pusngo sokar kalong bahkan kan review biang ikene ka an ya ka men biang ikene ka an kenang baki nok song snong ki ba de ban long ban yo ki bos kit kam tam ki bala herta kamot kinum kam tan ban lut san. Nama tang ta ka form 10 ki haban si hodo praspa kandai spa nang ta kan plus bikin le court order 6000 ka san spa sakapai kali balik bewan banyo ka we ka bas pit kan dunai ka 1000 tekamut kan ka jing kan wan kilogi huduk bikin si hodo ka nang ta ka bas pit te ka jing ka bas pit is tu ne ka taw kan ka rule ka bas ಸರ್ಕಲ್ ka wanra hapo kan ka bot under senat kalong ba kala he palat kan ka jing siu ka by form 10 namar ke jing khenye ke snam hak arpo ka snam da ubriu apply ka snam ka arpo ne ka apply po so pro ko multiply to ko kalbon ketup sikut order ni ka tai ko ka rem plat ta ka daw ko mut kani ke diga jing ko jing kani ke meeting se ko sarkar kani ke jing jugi no sosna des ka wei ka benta ka ba kampusan ka bangi kren hakane ka jingelang ko jungi mentang sni kadai habade kani ka jing duna jugi ni ki nok trai ki badan hapo kani ka PSC CAC ka belong ka dawba ni ke jing ko ya kini ki jing terekam hapo kani CAC ka bana kalian ki doktor ki la kubur ba ki jing bomla ban ai kini ke service ka biang ki no sosnong ka dawba kalong na ka daw ka jing duna plat jugi staff ni ki doktor hapo kani ka CAC nata ka daw na kalian jugi snong kat ki no sosnong iput sngo ba ka sarkar kan ai ngi jing shai ka biang ha ga bade ba jing don kini ki sanction strength dan ba haduk kan no ki total number kini sanction post ka ba ki doktor hapo kani ka CAC ki de bandon ini kata ka kerdan ka baki bat takum kata ka IPHS norms kata ka de bangi kwa ba kana kalian ko sarkar kan ai ngi ki de shai ka ba ar kalong kini ki fill post kala se ka ba currently la fill haduk kan no tili ki post bala pendap hangne hatul ki post ki de bathung regular dan ki post ki bade ko ka NHM contract dan ki diga deputation ad hoc baki thungi taki batrai ki de ka PSC ku chungi nang ta kini ka vacancy detail ni kwa ba sarkar kan ai ngi jing shine do meno ba kini ki post ki long thli po ka CAC ka daw ba ki thli ba kun ta ter kata ka de bangi yo jing shine ku no shinong bu suthu nang ta ka recruitment action let's say ka CT ne ta ka requisition send na kata ka DMHO ne ka state health society government me khalian na dapat pendap kini ki post ba thli po kini CAC let's say kata ni kwa la ka don em kata ki CT ba nang ta ka balai ka de ka IPHS compliance kamut ba ka latest ka IPHS gap analysis report and facility survey report namta ka morkna CAC ka ba mentioning ki power manpower gap ka don em kata ang report fair ni kwa ba ki submit ni snong kata ka de ki jibus ngo gungi na kliang ki nong snong ha ni por ha ni jelang hari na kalian sungi kum ki nong snong ba snong hi i kerpat de sarkar kan solam berpendak penbiang ye kene ka chino kam ko bak pai ba chino kam ko ani CAC Cukup belum mentah kena kasi isi kembakan kan ke population ke lah pan ai ke screen ke nong song. kani ka CAC kembulong mata kamduna shu ya ka lipo hadu se kembulong hadu mata sanpo jar plus kahaban pek kene ka CAC ki nong song sanpo jar plus te kembulong tang menta ke sengiru ka pum report mengiyo hadu sispa rifu ar taki OPD patient te menta tang we armut doktor let's say bu unpek kita ki OPD ni unpek NPD hi kata ri jing ka bakau ni te kamot kum briu ki thai ki drum let's say kan la ban bu ro ka risk kinong sim dawai ini kinong pang nama ka jing thai jing drum la belong bu bakala ki jing briu ban ai ji sumar ne ka dawai ya benta kinong sino kan kan bu jing mai ko ya ko ba kan rei la datang we angut doktor unpek kat kini kinong pang kat kini ki population belum mata ki tang angut ki doktor ko CAC ka jing kwa ka jing ka long ba sarkar ka de ban bu thik kat kum ka ka Indian Public Health standard norms standard norm juga CAC lah kumdu ki doktor ki de ban saw hadu reu ngot ki de ban don kat ki specialist ki de ban don hapo CAC ta ka de ban kwa Kumman syukudo baya kani ka CHC la ple do mintirang ba ka jalap kon rat ke sangma hau banai nailur jong snam arja arwar henrei kumbapau na ka jing uo ki pai ba ka pen I bakla syukun tieu kerdan CHC henrei ki rukom trekam kempat ler satya na kaliang ki long kemi ki belawan simenta ha kani ka jelang ki la kerpat ka sarkar bahkan simkhia mardor ya kini ki jing khamtam ki bai dei ba ka jing sumar ki long kemi ki ba armen ki bala pen pauru ba ka jing duna doctor specialist ka long ka wei na ki daw ba ki ba pen pulom ya ka jing sakri ha ka te ki CHC baka sarkar baka la ibon pembiang ni ba bang yo be yo ka jing sumar ni snong hi ba kawi ka khamsok yang ni
bang like ban len haduk shlong mo te da kadon shlong te kata ka wei ka ka kham suk ka kham long kham siep yang hi ki kin long shlong trong kan ka shlong te Belum senang cuma kadang hang ibu kasi berpat kata demar ba kumuyo iha maru kanang kanay kasi sika kini sudah wai abun palat dan kasi ba posisi pa aspa ro teh lagi dah wai kat long nak bagi yo ang PhD bagi bagi kiat dan kapor ba yo dan kapor bagi yo dan kapor bagi tang kendiat ipe yang kani kayo kapat nanta kamar kanang ilahir subun Dikilo kami itu teng nak lumut dan sudah wajah pakai pun tang alai nguruk kita sistem haban lekit wajah kamu sini marba hiram teng long ibu nak cing kerpat sarkar na marba kamu suka mau kau dengan skim PMKCBY na marba dan galak nak sarkar banyak rap kino senang kam kino kundang ban yo ay kata farmasi boong ba subsidi mo sitan do kita wai ani yo ay kata ko kalong gawe galat ka bala support sibun kita yung semben haja ka yung pun kinyo di dawai na tang iwe na ni tas teng hindi ko ayo full kembala prospect doktor ko ayo bandi bat kalong ru ka cikut hu hi ka sinong ni tamar kenang lamar bolong mar kenang ST hindi to di dawai ta kimor kenang di sinong mar chan di sinong bawan bek man kasi ko abor kenang ko ju ya lenti nang ni kibun hi Kiwan kinam ni kiwan sim nawai na po si mor kenang tebol kiwan sa sarkar mo subha man sab lem ki cepat jong ni susnong jong mor kenang mengcu jong bor jong susnong mat untuk iso dah kuncu Kapan kita kebaya day ka jika kelong ni kilo ni ba ilok me army tentang kumbayas ng kapos kapohi kidon kam ning kong bandon kita specialist mo kita kay ni na kay doktor ka ba kami tam hi kadai kata lebar ka bidai pat bari kilong na bandon kam hi kadai specialist mo tagi kilong ay nakaliam chunga ngasno bandon ni kita hi way haw kidon shibun kita gijing ke bidai mo bar kilong kume te kumbalakren i sauda shikmat te ngimnon kam shu hi ban persngawi kita ke baro andai kata hi ka ba nakaliam chunga hi ka ban Snow badai di doktor spesialis nomor kumbayu imta idon betang ki general doktor pinhuni te khamtam ma ko mangaru larang ong man sim dawai sini kacing duna ki doktor te ngate ke ngas nguthaj ma ban sim dawai sini nomor ba se bun bril jerong ulan te ka bhai nga bangan dek chagi private kin ma ka wai ka ha ju hi kur kama ka shem yang shem ya kiwi pada ru kilong kumi te kum ya ha ya ka agency rumah teng lada ki wan chane ki ha ban belot ke sisi ma ban shong han negen ta kadang ki thai ke won sin kilong kumi ki pen sngaw hi ba nakaliw chong ki kwa ken bandon ki ta specialist ma Kira di persngaw. Chadon hi tu ka meeting mo sin si benai sin si ira hi kita jike jong hi ken kum ki asha be dai kum kilong kumi ko shnong ba mangi trai te bun sin hi nga ni chat pen sngaw hi kata tang ba long ngam tip pan mom ke ai ka ba mangi ngila pen sngaw te ngam tip gitu Kacinge hang ni kan la long kum babatay soda ba kani kacinge ani ba duna palaki ki doktor te hakapor ba kasgi thodi ngum tabuan check up ki armet te ki runglang ki doktor ki runglang kini ki nong pang bat ki nong armet te kini ki armet bun bakli ki ba bakalot basuai te ki la lang akin ki keren chadin ki ong ni lakwa no banbu hakas ni ba check up ki armet lala banbu no la ka chong ki doktor te ya ki nong pang lala banbu la ka chong ya ki armet banbu la ka chong tangga tahi tengah kepat ya ke sarkar ba ya kan ni gecing kerpat chongi bahkan priang bahkan ngap ya kan ni gecing chongi ha kan ni gesnong mor kanen chongi Cikgu belum mention ni soal dalam ni habis begini ki ultrasound PCM kumno let's say kilong kami. Por mensuah ka biang temen tapat ka piar ka na te tengi kerpat ka bahkan biang ken ya ken ki piar chong kan ka ultrasound Kakum ka ciksem kui ka bang ba ikum kanika ram kanika ram ni ciksya ka de bandan nomor se dan ki ba pang stom chur tang ban dan dakaram mang sungit su yu dan malong yam ta ba stom ni ba makham ya sinthia na sipo isa strong nyap ban suba te nakadem chong ki staff ki duna teng pan ka sekaru ken kan sungkhiano ban train ikani garam nang ba kanlong ka chimtoy ko ba
Ikum na try. Kumbalong yung tangi siyem stom sa bapalat marase higa kumnehi habang period ni rase don kibriu ba la sitom so di bomla suban manjat habang suba rase don pat kibriu ba umlong ban baru kata kalawan mara cinge kambun marase hajka ba dala kadon dekaram ngela mensuliat mensyong tu Andre kumbalong yang tal ada melak ban suba untuk ihap ban suyara tentang gidon ki lase cing bombiang cing staff katari kenal nang wara cing sibur Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.